khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Mawlai u Bah Proses D Sawkmie ha ka sngi Thohdieng u la ïoh ban noh synñiang da ka song pisa sha ki arngut ki nongïalehkai arm wrestling, kata u Manbor Khyriem bad u Banshanlang Terang, ki ban leit mihkhmat ïa ka India sha ka jingïakop ïakhun kti ka ban long ha Turkey. Katkum ka jingïathuh u Manbor uba long ruh u General Secretary ka Meghalaya Arm Wrestling, u ong ba kane ka lympung ïakhun kti kan sdang ha ka 14 tarik mynta u bnai Risaw. U la ai khublei ruh ïa u MLA halor kane ka jingnoh synñiang jong u. Bad u la ïathuh ruh ba mar ïa phone sha u MLA, u la shim ïa ka phone bad u la kular ban ïarap bad kane ka la ai mynsiem bha ïa ki. U la ïathuh ruh ba ka tnat ïalehkai jong ka sorkar jylla ka la mang 25 lak tyngka na ka bynta kane ka jingleit jong ki, ki ba don kumba 11 ngut ei ei. U Manbor u la ïathuh ruh namar ba ka jingleit ka la jngai bad kim dap, kumta ki la phai khmat sha u MLA. Haba ïadei bad kane ka jingleit jong ki, u Bah Proses D Sawkmie u la kitbok bad kyrkhu kyrdoh ba kin ïoh khur ïa ka jingjop ban wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka jylla kumjuh ïa ka ri India hi baroh kawei. U la ai khublei ruh ïa ka tnat ïalehkai jong ka jylla, khamtam ïa u Myntri ba dei khmih u Bah Banteidor Lyngdoh, uba la mang 25 lak tyngka na ka bynta ka jingleit jong kine ki samla ïakhun kti. U la pynshlur ruh ïa kiwei ki nongïalehkai sports ba kin ym kut tang ha ka national level, hynrei ban mihkhmat ruh ïa ka international level. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Wanseng Jyrwa, samla Bhabok Lynser bad kiwei kiwei, kiba la kitbok lang ïa kine ki nongïakhun baroh. Mission ba ngi sa ïoh kata ka synñiang ban ïa i. Te ngi la start da ka mynsiem ba kmen ba shi katdei eh. Te ngam lah eh ban ong ei ei namar ba ngi ka jingleit mihkhmat jong ngi shatei ka long kawei na kawei ka long ba ngin pyni ki khynnah samla ba ki lyngba ki jingbuaid ki tanglang jong ki ka long ka nuksa na bynta ki khynnah samla jong ngi ba kim dei ban ngop ha ki ei ei. Phi don ka fame ka ei ka ei lyngba ki jinglehkai bapher bapher, lyngba ki sport bapher bapher. Te kane ka jinglehkai jong ngi ruh kan pyni ka long ka nuksa na bynta ki khynnah samla bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei ba ngin ïoh ïa uta u soh ba thiang lyngba ka jingtrei shitom jong ngi. Ka jingtrei shitom jong ngi mynta ka ngi la poi, ngi la jop hapoh national level, ngi la jop hapoh, mynta nga don ka jingthmu ba ngin jop ki syndon hapoh ka international jing level ka jong. Te kine hi ka long ka jingleit lehkai jong ngi mynta, mynta ka dei World Arm Wrestling Championship hi. Te ban nga ai khublei ïa ka UDP baroh kawei hi, Mawlai Circle bad baroh kawei hi jong ka ba ka la kloi ban noh synñiang hi, na lyngba u synñiang ban ïa jong phi, na bynta jong ngi. Bad nga kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin poi biang bad lehse phin poi biang ha ka bor, khnang ba ka ri ka jaitbynriew jong ngi kan wan ka jingkylla ha ka imlang sahlang. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. Na ka liang ba Manbor Khyriem, kine ki samla ki ban mihkhmat ïa ka Meghalaya jong ngi shapoh jong ka World Arm Wrestling, ïa ka ban long hapoh jong ka nong, hapoh kawei ka ri, ka nongbah ka ri hapoh Turkey. Te khublei shibun ïa na ka liang jong kine ki samla rangbah arngut hapoh jong ka Mawlai ka jong ngi. Na ka liang jong nga mihkhmat ryngkat bad ki paralok kiba trei ryngkat na ka liang jong ka UDP jong ka Mawlai Circle, ryngkat bad ka Youth Organization, Women Organization, ryngkat bad ki paidbah jong ka Mawlai. Ïa ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa i Bah Banshanlang Terang bad Bah Manbor Khyriem. Bad na ka liang jong ki ka long ba khublei ryngkat bad ka jingdei ka jong ki, ka jingpynkhreh ka jong ki naduh ba ki mih na ïing bad kumto haduh ba kin da poi hapoh Guwahati, flight, bad kumto haduh poi ka jong ki haduh ka jaka. Bad ngi skhem U Blei ryngkat na ka bynta baroh ki players jong ka Meghalaya Arm Wrestling, ki ban mih lang kum ka group, kum ka team, ïa ka mihkhmat ïa ka jylla, bad kumjuh ruh ha kaba dei ngi khmih lynti ba na ka liang jong ki baroh hi ka team jong ka Meghalaya kin wan shakhmat, kin wanrah ïa ka nam bad ïa ka burom. Te ngi sngewkmen ha kane ka por ba ngi don lang na ka liang jong ngi, kaei kaba ngi don na ka liang jong ngi la khot kyrpang ha kane ka por, ai ka jingkyrkhu kyrdoh na bynta jong ngi ban ai mynsiem ïa ki, ban kyrshan ïa ki, bad jong ka por ïa ka ban kyrkhu ïa ki. Bad ngi skhem na ka liang jong ki ba Kumba na ka jingim thrang ban kiew shakhmat khamtam ha ka liang jong ka arm wrestling. Bad ngi khmih lynti ba na ka liang jong ki kin ïoh shai ïa ka thong jong ka jingjop ha kane ka kynti ka mynta. Samla na pdeng Mawlai kiba la mih shakhmat, arm wrestling kumne ba la mih shakhmat. Ki don ruh kine ki footballer kiba la mih shakhmat. Ki don ruh kiwei kiba leh karate, kiba leh judo. Bad kiwei kiwei ba dei ki discipline kaba ki samla Mawlai ki la mih shakhmat. Bad kaba sngewkmen ha kane ka kynti mynta ka long ba ki samla jong ngi ym tang ba ki kut hapoh jong ka state level, national level, hynrei mynta ka long international level. Kaba mut ba ki lah ban compete bad kiwei kiwei ba dei kiwei kiwei ki sport person jong ki ri bapher bapher hapoh jong ka pyrthei hi baroh kawei. Te kaei ba na ka liang jong ngi, kumba ong mynne na ka liang jong Manbor Khyriem, jingkyntu na ka liang jong samla jong ngi. Ki samla jong ngi ki samla kiba don sap, la ki sport ki don sap. La ka dei jong ka jingrwai ki don sap. La ka dei jong ka sha don sap. Ki samla jong ngi, kaei ba ngi ki dei ki samla kiba don sap ha baroh ki liang. Bad ka long ei kaba sngewsih ba ki samla jong ngi, ki ngop noh ka kiad, ki ngop noh ka kynja, ki ngop noh ka drugs. Ka la ban ong ba ka la pynkut noh ïa ka jingim ka jong ngi. Ba ngi skhem kumba nga ju ong, Blei u la phah ïa ngi shane ka pyrthei. La ka jong jong ka sap, la ka jong ka sap, kine la ka jong jong ka sap. Bad ka bynta kaba sah ka long ba na ka liang jong ngi ngin pyndonkam hok ïa ka sap kaba U Blei la ai. Ngin hap sngewthuh ba na ka liang jong ngi ka long ba ha ka jingim jong ngi donkam kata ka ambition. Ei ka ambition ka jong, ei ka ambition jong ngi. Ngi sngewkmen ka long la ka jong ngi kawei ba ka jingduk ka jingkynduh, ka jingduk ka jingkynduh ka la khang la khang tieng. Kumba ka long mynta, lada na ka liang ki samla jong ngi ki don kiba don ka sap jingïalehkai. Sap jingïalehkai. Ngi sngewthuh shisien pyrkhat na ka liang ka ïing ka sem, ka jingeh suda ka tpai, ka jingeh suda. Kumba ong na ka liang ki samla jong ngi pyrkhat ka bai flight, ka leit ka wan, ka bam ka dih, ka bynta sdang, na ka la khang la lypa. Te ngi sngewkmen ba na ka liang jong ngi da wan ba ka sorkar ka don, ba ka sorkar ka la wan shakhmat ïa ka kyrshan. Te nga mut ha kane ka sngi, ha kane ka sngi mynta, ki samla hi kiba don sap, ki samla kiba don sap, la ka mut la ka kum kine ki arm wrestling, la ka dei ka rwai, la ka dei kiwei mynta, ki samla jong ngi ka long ba ngi sngewkmen ba ka sorkar ka don, ki NGO, sngewkmen ba ki NGOs, NGOs ha kane ka sngi ruh ba ki wan shakhmat ïa ka ban kyrshan ïa ki samla jong ngi ba ha la ka jong jong ka sap. Te ka don ka por jong ngi ba ngin kyntiew, ngi donkam ban kyntiew ïa la. Nga sngewkmen ba na ka liang jong ngi ki long very positive. Kumba la ong jong ngi ngin leit ban ïakhun bad ngi skhem ki long jingthmu ban wanrah ban long ki champion. Kata ka dei ka nyngkong, kaba long donkam haduh katta katta. Ha ka jingim jong ngi dei ban long positive, ngim dei ban duh jingkyrmen. Lada na ka liang jong ngi positive, ngi skhem ngin ïaid shakhmat. Nga sngewkmen, lada Bah Augustine Nonglait, President jong HYC jong ka Mawlai Dorbar Unit, na ka liang jong i Mynsiem, na ka liang Bah Manshan, bad na ka liang jong Bah Manbha, Bah Mynsiem, ïa ki ba kin ïaid shakhmat. Te nga sngewkmen kano kano ka kam kaba ngi thmu, na ka liang jong ngi ki don i kut jingmut, ka don determination. Sngewbha ba kan long ka dei ban long. Kumba na ka liang jong ngi, na ka liang Bah Augustine, ïaid shakhmat. Ngi don kat, ki la ïaid shakhmat, namar ki ithuh kata ka sincerity kaba don hapoh mynsiem, bad kata ka jingthrang jong ki, ka desire jong ki. Te na kata ka daw ka long ba ïaid shakhmat ba kumto ka long. Te ha ka jinglong briew jong ngi kano kano mynta ngi sngewthuh ka jong ka donkam bad ka jingthrang. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.